Orang bau blai wan mapen iminga wan dagadur kumu syukri dagadur khmat ka bom dagadur khmat ka babha briu wat la hagwai pat keliang udai briu babha briu tam nagi shipo hajar kentin jong Solomon bo batai pang gadur jong Jisu ong ulong close step apranai utiu lili jong pentor tiu lili jong korithem u close step apranai u babha briu tam nagi shipo hajar wala daga we nagawe keliang udai close step apranai hare haga por bo wan mapen iminga ukhlam mapen imenga kumu close step apernai wan mapen imenga kumu briu bomdon gijing itanat haga dur khmat jo habo wan ban wat yanga haga por ka banga mong haga por ka banga jausnam haga por ka banga pai kapra wan kum ubriu ubomdon gijing itanat baru sotho i gijing mom janga wan wat yanga daga jing jau umat umdei daga jing shat daga jing kemen namar utip bangalong kum ka langbrot ka bomdon nong sharai habo Jisu wan baru pej igi ye pajba ke wan ban bot yo Jisu ke Bible ka kum ni haga gospel jong Matthias kalanong ba khandai Jisu ang habo pej yegi pajba ke babon belen u isne yeki namar ki longkum ki langbrot klem nong sharai so habo Jisu wan pej yengi sigane perthai u yo i ngi bangi da mong bagan ngi da syatar haga syak kejaj syak ka perthai kabatar ga dono jingi kaba penmong ye ga dono jingi kabada permi islam ye ga dono ye ga jingim jingi wan ban yo ingi dab da jing isne yengi babo pe ingi bangilong kum ki langbrot klem nong sharai bar wan kum unong up langbrot ubashisha kata ga dur kebuan ban pen imenga wan kum unong up langbrot ukhlam wan kum khons im ukhlam wan kum musim ban shong ga khet jong debit wan kum unong up langbrot shekhlaw wan ban wad kum ingau briu ubapat bapra so kata kadai gadur jong Jisu bawan man pen im ya ga prathai ngasem bagane ka ajing tengen yang ngau beri bapat bapra bakane kadai ban ajing tengen ro yepi nomor baro ngiyaj yegi sngi jong ki jing dom lo prathai par kat kum ki ka Bible jing sha ki sngi jong ki jing jinjar jingi ki khambun ban ki sngi jong ki jing kemen jingi ki sngi jong ki jing kemen jingi kelong khendet ka taro ka por badang ya samla light nang ta ndah bakar ta jong jing long temen kawan Solomon ong ke sngi jong jing dom ke sngi jing jinjar ki long ki babon so Jesus ngotho bahang ne prathai ngiya le ba ke jing jinjar par wan ban pentengen ngi hapdeng jong jing jinjar jingi wan ban ai ngi ye ke jing tengen hapdeng jong ki umat jingi wan ban ya yam lembat ngi wan ban pentengen yengi hapdeng ki umat jingi ngala bagane gade ga e bathiang shapang u Jisu